Kawei ka longkmie na ka thaiñ Umden, ha ka jingïalang paidbah kaba la long mynta ka sngi, ka la ther tyngeh ïa u SP ka East Khasi Hills, u Rituraj Ravi, hadien ba u la leit shiteng miet ha ka jaka shah thngan ka kong Binda Syiem bad pynrem jur, kumno kat u SP um tip ïa ka aiñ bad leit plie ka musari ba thiah ka riew kynthei ha ka por mynmiet mynïong, bad ka sorkar ka dei ban pynkynriah kam mardor ïa utei u SP. Ïarap ïa ki ba kin wan long kum ki doktor. Kum kato phi sngew kumno kum ïa ngi ki riew kynthei? Shiteng miet shiteng sngi shu leit kynrai ïa ka musari jong ki riew kynthei. Hato i don hok kum ïa kato? Kat ka kyrdan, kat ka kyrdan SP, IPS, ka kyrdan jong u, hato u don hok ban leit kynriah ïa ka musari ha ka jaka sah kynthei? Nga da kaba ka sngewrang, nga jaw ka ummat baroh shi miet, nga khlem thiah, nga khlem dem. Phi tip katno ka pang ka dohnud wan ban khlieh ïa ka musari ha ka jaka thiah jong ki kynthei. Hato u don hok ban leh ïa kum kato? Nga pynrem jur ïa u. Bad ba ka sorkar ka dei mardor ban transfer ïa u. Um dei ban pynmlien ha kum kato. Da kaba burom ïa phi ki paidbah, ïa phi ki rangbah baroh bad khamtam ïa kine ki para samla. Da kaba burom nga kren ïa kata, hynrei nga ïohi ba kam dei ka hok ka jong u kaba un leit ban long kum u doktor ha ka por shiteng miet. U doktor uba ngi khot u don hok ban wan. Hynrei balei un shu leh doktor da u pulit ban shu leit rang rang hapdeng ka jingshah thngan? Nga ïohi ba katu kam ka dei ka jingïaroh ïa ngi kum ki longkmie. Te nangne shakhmat kum ki longkmie ngi dei ban ïatylli. Te nangne hi ngin ïa buh ka por bad ka ïa ba ngin ïa leit tur ban leit ïa ai ka jingkyrshan sha i kong Binda Syiem. Tang kane nga ai ka khubor sha phi bad khublei shibun, khublei phi baroh.